Ubah Nazarius Kilanong Barajit Balong Kum Presiden Jongka Union of Masterul PHE Meghalaya ulai tu bagajingalang kebalong mentah kasengi kacau terik unailar aja apun rio kadeh halor ke jingkwa man ai kumlei nakaliang jongki Masterul ya u Chief Engineer jongka tenat PHE hakbau lala pan siu lut nikitulap jongki nong teri Masterul PHE hakasengi pradem hak bidai bat kanika meeting ka bangi lakhot mentah kasi kalong halor kabalingkong kalong halor kejing kwa jengi ban ai khuble yo chief engineer ya kejing la jung u ban light no ya ki tulop jengi baro hai kini kisi ki ba dem e ngidap sisa da kejing so sarong mo bangi la yo alut ya ki tulop jengi ki ba la omla ban yo na du ka benai April ter hadu Julai lai mentang la yo lut ya kini ber sau benai bat kabar along ba ngi pelong ya kani ka jingelang ha kani kasi ba ngi kuwa ken ba ngin donno la ka jong kataka body jong ka union lani ka kanhun jong ki master PCE tangka department PCE nang ba ngin trikam rengkat lang bat u chief engineer nama ngidang don ya ini ki kimat ki ba ngimpat yo kabaya de bat ka EPF ka bangi kwa nakaliang jong chief engineer un aino ya kita ki jingtho amo ba ngila ban apply ya kanika EPF bat kunju ya ka welfare board ba khanang ba man la wei po wei u master unyo ya kanika hok ka ban kaliang jong ka government kala ai na mata jungi ya kanika si ngila ngiyo ya kanika jingtip ka batikna ba ngila yo lut ya ka bainong ka jungi ru kadai lang ba hakanika agenda jong kanika meeting ka bangila bu bangi pan ka report naman la ki department bat naman la ki district bat kunju ran po rilum karu kilaiwan lang kila a ya kata ka report ba kila yo lut ya kanika bainong ka jongki kata kanika wei ka ba ni kwa ban yadon hakanika si namar nadu ba lasdang ban pelat ya ka tulop jongi ngimpat ni sanu ban ai kata ka jing Hublai yo chief engineer kum ki master PCE loi hani ka si ka mata ni ai ka jing Hublai ka ba krautam ya u chief engineer changi ha bi dai ban kani ka EPF na wa ban ong ba bi dai bat kilat ki ba in yo kum ki master hai bi dai ki dingpang ki jing sitom mo ba kata ka ba ngite ban yo anjing smutu along ta yo hagani si ka ba menta ni la yo ru ban form ya kani ka union ka ban pentelun ka ba sedang nadu menta kasi hadu ka life way tarik jong u march arhajar arpunyo ila yo ay nong kitkam ban kilajit yang aku mu presiden bandon haganika union of master PHE Meghalaya ila yo ay nong kitkam la penbit penbiang ya kanika jingdon kam jongi bat dakani ka union ini tray rengkat bat u chief engineer bat in budin ya kini ki ba impat yo kum ki hok jongi isketri ide ikong Rita Harbamon kabakam kong san chuchu ru hangni kalong ba nila yakren nu mene haga bede bat ka CW nakaliang jongi ni kwa ban budin ya kani ru bangin dangyai yakren bat dia
timot ba di chief engineer mo ba in sumhaban entrekam no ya kanika RCW i office jongi kum ki PCA at kum gajing tip jongi ba ngilayo na chief engineer men hatu por bangi ya kendo yang kumba prahajatan